ladak wang kala long shisha ka babawang kajat benriu ko jongi kala thap du yaki nong yalam ki shisha nama ka jingele election kalong klem pisa mnut chu banele election ngashu aingu you play pastor kram magre ka wat ka bamenta ba namar ka jingdon nong rim bas kem jongi kat to kat ni nong yalam ka penslori ki samla rang ba basta badon puram ba shakti play bakin mi yele election klem pisa ngasmo komen adu kata kata but nang ni shakmat kan di history baka jingele election nang ni shakmat la penslori ki restart bakin mi ba akan ka porling ba jong kan ka program ngakhot ye ki samla ijri ki samla baton buram berublay ki samla ki baton ye ka jingkhat shakakam nong sanchar mi ringkat berka jinget haublay berublay un yalam yapi bat pinlong ka jingkar hu ye ka riba ka jai penrio ngan jubab biang ye ka kentien ka bapiong kong aisara hato don akan ka wat ngayo i don ngada ong hakawai na ki program ki ba nga don khmat juga kamera nganom chair kerteng bat nganom yathu nanno yeng ne candidate way na ki candidate ubayeng udiu economist ngan group yu bat ka team jong Manmohan Singh prime minister jong kari India ubashisin udiu finance minister jong kari India bat uklalong architect jong ka Indian economy hakat ka por ka India kada here arsut bat haka jing yalam ka tu Dr. Manmohan Singh lapen poi ya kari India sya ka kenjang ka bajrong menta kala di ka super power taga di ka ngite bat uniu usamla ramba ubadon haka way ki constituencies governor to the economist ladaw bokomuta un bat kumu finance minister juga Meghalaya udon ye kiti nyo pisa kiba back kiba hok kanomja ka tingkaplia jongo paiba banga kwa shushu banong sakaway kidon ru hangne kidon ki lawyer ki riutip an ngakwa ban pia kuni pastor kram kong aisara hagani ka wat ka bamenta ngilaya kran bagadon ka jing the pisa khamtam hagini kisni ki bakhatu shoban tapfo kajing the pisa na kini ki crore padi na kini ki riuspa bat na kita ki party riuspa baradi nang tamday tang kata kajing ma kababentak banginiyo yaki nong yalam ki bisisya henry sakaway bu no yaka developments bat kajing roy jong ki constituencies siya kabenta ka baar henry bu ningkong yaka kaway ngidon kampalat yaki nong tawan ki basta hapo ying dor batawan banwan ra yaki an ki bas kem yaka ri bat ka chat penrio bat ngayo i kidon tianta kidon ki professor kidon ki lecturer kidon ki riusta kidon ki brio ki badan haka kerdan ka bajrong ngakwa banong u class 7 u class 10 kumbagiong lani ki brio ki bampat don haka kerdan ka bajrong kila day shishaban rem gida kuma bagi constituencies baro kin pa yaki brio yaki riusta shikador batawan knang ban im karli bakajat brio ka jongi Islam ka pagkasya ketika celah